Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Sohryngkham Sports Club kalalong ka kanhon ilakai ban yora ka nam ladu hak lempung ilakai final jong ka under 14 football tournament ka balalong hak ka khat sautarik luber arjar arpo da ka bapelim no ya ka Langsning football club da shigo lanot ka jingjab jong Sohryngkham kalawan hak minute ka bahnyo po hadien bala penjelan ka jing ilakai sa arpo minute hak ba u maker shan kharpran la yo ban punki ya ka jar na ka benta ka ne ka kanhon ya kane ke jing yelakai bala penlong da ka Shillong Sports Association Hamadan Third Ground Polo Shillong lawan sakhilang da ki khot jong ka Shillong Sports Association bad ki we ka Sohryngkham ka bala long ka lado kala khur ai ka song pisa ka ba arpo hajar tengka kat ba ka Langsning ka ba wan ba ar kala yo khur ya ka song pisa ka ba shipo hajar tengka Jauh, okey. Siap.
Image of you. Sometime with you, places of you. Okey, okey. Okey, okey. Okey, okey. Macam mana? Raksa jerung.